so sin pan ngawra ang jingai kublai nam to jong paro kinman parami jongang ki betu sotna man pe kini chana ga jingi len ki beneng way to heaven oblai ga jing suk nyo pan kur ko do ya ga jim ki jong pi but oblai nang yo man ten nen ti ki jim ki churi nang ya pinang san pinang klan jim ko ba jam sim but pinang la susu kan ya ka ba pinang syakri ya utrai Jesus Christ but hagani nga por ko benta kalau ka jing persyang nak yang ka jongi ro ka bangin ora para boy ka tin ki jong play nam to jong pi ken ba khnang ba kumno ken ba pinang la susu ban san ha ki jim ko jong pi ban ni dan kamlu ya ka jing ye dua jing doi ka jong pi jing persyang ki ju pi para bor ha ki jing doi ka jong pi nam ta kani ka ministry ki jongi te hagani ka step untang ada ning kat ngai ka tin ka jong play ka ba ngakwa ban sam nakam ta jonga jong pi na bangi em hagini kisi ki ba khaddo kisi ki ba lajar koi atat syaga bakut jong ki boro ong kaktin ke jong blai te hakum gani ka por hakum gani kisi ki ba khaddo ki ba ngabar pingi em ka sebab pe la jelai tang ki jing ki jing ele na do kalong long sam na do ka im lang ga salang hakun ga bentar pe la jelai tang ki jing sini ki jing thala baro mat kecil na hakum gani ki por menta kapun kan mau ya ko kaktin ke jong blai ya ka ba jisu la kran ba hakisi ki ba khaddo kan saja bat kita gidai hagisi ki ba mentangi I ba ni syamru ba ki long shisha ku taru nama kani ka tin jong le kani ka ba shisha ba kani ka tin ki jong play ka ba long ru ka ba shisha ba ka ba yai pendapat haru kini ki si mentaru ka oi poi ki jing thok la thok kani ka bible ka hadu mentaru ki dang yai pendap te hagini ka step mentang ka ba sami pi na kol nang ba khatnyo jong gospel jong Lukas na ka khat ka ba tang life tang na ka ko life ngaka ban sam and the shwa kita ne pe kinyat ya kini ki lonnang ki baswa jong gani ki khot ke ya kini ki khot ki ba haswa ke ki wala ong baka ka jiwan ki jong Jesus Christ kare gani ka hima ka jiwan ki jong ka hima ka jong bulai kani ka dei ka khot ki ba kan lonnang ni ka text ka ba kar chpang ka hima ka jong dei ka bot kisi ki ba khatto kita kisi jo ka jiwan ki jong Jesus Christ sosian pa syakani ka protein ki ek kita ki jingja ki ban ja ha kita ki singi sha ka ba u Jesus unwan hani lai thu khana syapang un Noah lasim la ai ka phasi ma ha kisi ki ba khatto ki salong thik kum ka por ko jong Noah ba ki bre ki dang ye shong ko dem dang pun shong ko dem dang ye khawai dang ye sobha dang ye kaman dang ye shan but kendet kensan kita ka jing shlai kalawan kala rong ai ki berkala penjat ma ai ki nama balai na kim simla syak skor ya ka jing ala ke jong Noah kim sila pun kre iya la de badang ta pat kawan susu pat ka jing so kana spang atli kiri ba kata ka ri Sodom ba Gomora hagani kari nga sotu ska mingit ska mangi sotu ba kani kari kala jelai kita ki jing ki kam sne kam thala ki kam auya hagani ki snong ki bla I jeli hadu kata hadu ka ba blai la songsi ko lo so bitar kani ki snong ba blai la thang ya kani snong da kani te lingba jo kani ki snong Sodom at Gomora ngi ken mau ya ka wei ka jingja nagar khat ka ba life ong to ken mau ya ka tengah jauh hagane ni ken mau kan ya ka tengah ka jauh ni ya ka tengah jauh kemudian ni ken mau ya ka wei ka family ka badan hagane ka snong Sodom at Gomora ya ka ta snong ka bla ong ya ka ta family ka bla la jet ba license ai da oblai la jet kerpang da oblai la I kerpang ki ba oblai la isen ai ya ka GM ka jongki ya ka ta family ba ka ta ka family ka jauh lot but kum da oblai syaba un penjat putin na oblai ujongi syaba un ne kana no ka kam jule lendat le ku ya thu shwa open tip shwa ski brio open tip sha khantam ne ya sala ki jong ki ba ki jong u ba oblai un sale ai pe syaba un penjat ya ni ka porthei da ka lah ka po jo Noah oblai la kran ya Noah la san la ya lap ski brio syaba oblai un penjat ya Sodom at Gomora oblai ulah keren haulot bat lingba jo ulot layat ho ek ki brio do oblai sa penjat ande amdan wasnyo de hakta ka snong Sodom at Gomora oblai ulah ulah jit ek longi jo ulot ba oblai ga isnai gon pen emi yaki bat kumta kita ki angel ki bla wan syakta snong man hiad man penjat ya ta snong kila maham ya ulot
mat kila keren ya ulat kilong to mino nakani kisnong nama lasai ni sa penjot no ya kani kisnong ilawan ya kaman penjot ken ya kani kisnong kat ka ba me medan ki ba haying hasen ki kon ken thai kon chinrang kat ka ba me medan to lumno ongmo iki het no nakani kisnong kitim dem ulat haga jilong temen ke jauh ulat bakli ulalai ban ong ye ki persa kodim ke jauh nama udan anak ki kun kin thai ban anak ki persa kodim ulalai ban thu ma ublai untuk penjat dengan ye snong mi na to pet na idep ke ei ko laja pen hagar khat ke ba khak sau ke ei ko laja nakal lumang ba khat thai ke tira jenset pe kal ang kum ne ulat nama kata ulalai sabar ulat kan halaki persa kodim kibla syong kune mati kon kin thei jogu bat ula ong to pin khejoj bat to wan no na kane ke jaga na ba utrai on sepen du no thiau ya kane ke nong ba handrai hakmat laki persa gurim ula imat long kum uba kren bilia baik hakmat jong ki persa gurim kita kila sim ba au ni syukin kai syukin jokes what syukin biria langsung ke khana biria syafang kata pikila kiri yo kiri ben yo kila pun kam kai yang tak klien kita urut kim sino senyo te bon hagini ki si mentaro ni longkum kita ki persa korin jong urut pai bhangan ong pi bon haki brio hagini ki si menta hawa pi yala pisneng pi hikai na ka klien ki jong play ki bon ki brio ki pun kam kai ki bon ki brio kin pin biria ki kibun ki brio kin ong akan ikan jokes kin ong kin rikhi ben ye pi ane ngan ong pi ko ki para ge chula kacing sisa gadai kacing sisa tapi keren kan no tapi le kan no kacing sisa gadai be kacing sisa kumba ula ong ni persa ko le maki ki sko ko gadai jokes ki sko ko gadai ka khana kai kim sulangai ane kacing sisa kawan kacing sisa te onda kata ulot bat ke tengah ke jogu bat an ikun ki jogu kilami no nang ta kasnong bat fitim nem ting haka jisa bangi cha bakin mi ngi i hang ni ya ka wei ke benta hila ban i hang ni ke ko la ja ka om ni kat ba ulot bati ka family ke jogu kila ta persang kila sang ban kila sang ban suki ane kita ki angan kila so dom baki o kila suki kila bat ye kina ka kri ke jongki bat kila yalang bot ban pet na kata kasnong nama kita ki angan kimla ase ban up kila ban penjot ye kata kasnong nama ka jing delay ka tok kala kata kasnong te kum ta ko ki para bi jonga bat delay ba penjot yang kata kasnong delay lama ham lupa ayat tiga inti naga khat ke bakhat nyo naga jo kam kitab Genesis naga nam khat kandai ko angkum ni bat anda ulala yalam shabar yaki ula ong to phet ya no me to wat mi kerjang dien bat to wat sanget me ha ka pertha baro ula phet ya no shauta ulum bayo men ing du mami kamot kaktin jam le maham wan katyang dien haba me lei yan chwa pitip nan kibun hakni kiskim taki kristan kiba katyang dien seki ki jong gani kapote kibun ki katyang dien no seki kiba mensyua ke jong kibun hakni kiskim taki bun ki man para bigi jonga ki katyang dien biang habakat pakinang ya sakalenti ani kitang katyang dien biang seki ki jong gani kapote ko ki para bigi jonga pitip nan ke ka banyak juga jing kerjang dien kitip ne ublai ong kum no sipang ka jing kerjang dien lalaki beliau ki haidin no na ublai ani ki beliau ki kenran din na ublai ke ka baca pe hagalun nang ba khatna ka gospel jong lukas na ka khatwa andre pu ong no handlai u jisu la ong bit om dan ublai haba ulabu ya ka tri ha ka jinglur bat udah kerjang dien ubah bed ya kahima ublai kabun uta ubah kenran dien uta ubah kerjang dien kabun uta ubah haidin yang nakal lenti ke jogu ka tin ke jogu ko om bed chu yu
haga hima kacong ublay balay ang bechu pitibnam naka siki Hebrew naka lunang ga basipo naka khat ba lai kupra ka angum le handai utang ba ngai jonga unyai im da ka jingai handai lada ukun randa den kam sim jonga kam song phashu ka jing kertang den lani ka jing phai den lani ka jing len dat no na ublay ka dei ka ba sopsi ya ublay song phashu ublay song phashu hat da ki ba phai den kalam thik kum tu ka mulu ka blood no Ujisu ai ka phasis pang ka mulu ka blood no ka ai ka bajal ka mulu ka blood no Ujisu ong yak ta ka mulu ong bitio ong blood betun kam syo lana haki clear subo lana hamno stang ban syu yo ba syu berat ba ja kata ubet kata fitin dan nanong pi lada ka jing em ke jompi ha ka jing pi la ka jing ke jompi ka blood no kita lada pi phai din na boleh pi kerjang din na pi ran din na boleh kita nem boleh pun semua bahasa pi bat kata ngan ong pi ong bicu ai ya ka ya u ha ka hima ke jom boleh kabu mut ayu atau ong bicu ai ka hima ke jom boleh kabu dia u stang baca berat pe siapa on berat tip siapa jing bicu tong siapa jing serkai ba kabolong siapa tujuh dikata dari kapasi kerja kau ujisu ulah ai, diken mau kau kipara biar cuma ken mau ia kat tengah kerja ulat ujisu ong, ken mau kat tengah cuma kei kebelajar, kat bak kinang pet, kat bak kinang mare, obleh lang pen hap, lau pendok hak kata kasih sudah berkumar akan ding, ban thang do ikut kibri, ban thang do kita kasih nang gatau, Allah jong kat tengah jong ulat, kalau haidin nadin, ban hak kata kapoti, kalau yap no. Kala paya mau mulu buat kalayak no hajui kum tangan ongi piko ki paratnya ha kata ka por hi ka ba manga bang hi haidin na ulai ni kerjang din we seki eki ki jong kan ke play ha kata ka por hi ka ba ngi layak no ha ke ji dei ki ji buat ulai ka ji dei ji buat ulai kalayak no ha kata ka moment hi nama beli bangya na kerjang din yang seki eki ki ba ka kitab Isaiah nak nang ba sau pulai nak dekat ke ba khat pra bat ka dekat ke ba khat khandai ka ong kum ni wat kan mau ki ba menshua lamne wat khat lamne ki ba rim wat khat hakmi ngan le ki ba thmai mentakan mi no ublai wam wat kan mau ani wat khat ki ba le chadin wan khat wan phai din na ublai tapi tak sukan yang dia kenal aku kepada baca kaji maham kerja mulai kalau kenal ia katengah jong ulot katengah ke jong ulot kalau kau ke nusa nakam ta jong pi kadi kaji maham ke bakrau nakam ta jong pi nama hakani ke lendong jong hakani ke lendong ke bangi apa yang nakal lendong ke baca kanyo ka gospel yone ka gospel jong lukat hang ni kenal kan art lagi kaji maham hang ni kawai gede ke jimaham ya kaba lapun inuk sa lingla ka pol ko junwa bat kawai gede ke jimaham lapun inuk sa tikum ka pol ko jong ulat borong ari kawan ya ka jingjot hi borong ari ka baino jong kita ke jing maksudnya ke jong ki gede ke jingjot ha pol ko junwa ki beri kim cuma sednyo ya ka jing pertang ke jong ka kien ke jong bulai kita jot ha pol jong ulat lu ki beri kim sednyo ya kajing pertang ke jong ulot tang jelajah wat ke tengah jong ulot kala benut iki borok tiba syat ki badan kijing don jing em jong ni ke pertai kata jelajah ko ki para bijong apa batang hakani ke pom ta hato pidon ya kita ki borok tiba pi benut iki bla sadien ki jong ki bla no pidang benut sa kita pidang kerteng din biang mau blai pidang phai din biang dan pi ong ngancu cuma tam kendian ngancu pai tam kendian ngancu pai tam kendian oki para bi cuma nganong ipi ngakam putih ipi kaji pai din na ublai kedi kecing yap ha kata ka por hi ka pi ka pai din na ublai la yap ha kata ka por hi ha kecing dei ke pi pa ublai tenak tata oki para bi cuma kemau ya kata ka jong ulot pat kani kedi ka por ka bon ha ki bre bon ha ki mensin kimte baki kerjang din yang seki ki ba pai din Kidan kibrit belah ya kakiat haidin biasa kakiat. Kidan kibrit belah ya kakam thakam syukur kip haidin biasa kakam thakam syukur. Kibrit nama kisut tu bakal tiang sio dalet teng.
ki i ba ya ka angle ka jong blai ba blai ulong ba e blai ulong ba bab e blai ulong ba isin e ni ko ki para ki jang kun ma blai ulong ba hak blai ulong ba khoi blai ulong ba pitar kalau pi pai ya blai tang ba blai ulong ba e ba isin e ba map e yang ba kala ko ki para ki jang pai ka jing pitar ka jong blai pai ka jing thutchen ka jong blai pai ka jing hak ka jong blai pai ka jing khoi ka jong blai blai omla bin compromise bat ke jimbam hak ke jong pi onum compromise ta le kan ma ko ki para be jo jisu ang kita ki ba kurteng din kim bet chu ka hima ka jong pi kan ma bhawan phai din ha ba bi phai din na na blai pi om pim nan ja ka chu ha ba hima ka jong blai ong ka tin jong blai ten ong e pia ka ni ka por yang scam ha utrai yang scam ha da ko kut nama dakaba pikan ma bor sha ba pin phaiden kan ma bor ko dia ka tanga ka jong lak ke ka belaja ka baina da ka jing phaiden ke de jing ya ong ka tin ke jong blai te pidon kam ke ya ka ba pidon kam ban pin yang scam tim ke jong pi wan phaiden ska jang ska mon ben bai la de ke ha utrai bat nang ba to ku ki pra jangan ngan ye thoi pi khana ma ka jim ke jong pi ka long ka ba scam ha utrai ta pi phai ska dian phai ska mon pi phai ska ki jong ani ka par se kita ki para bicha kinamla ban ai chi ni pi ni kita kin ya lam pi kin jot ya ka chi ku kin ya lam chengai pi nyau de tengah pa bang ha ni ka po mata yang sem wan ai ba kata ka jing ki ba let no ki ba dol shadi jo pi jong ani ka par se ma pi pang em ma pi ang bonut ya kita ki ba bat kan long ki ba pi phai din pa na le dengan ang ki yang sem ko ki para bicha had ka ko blame ya kun ku ya ki jim ko jong pi iwe pi ba ni pa su le chi ai ngo me ko pa ni step pun tangi ai ko ma jom sami ba me blai ba khao kun kan ma yi ko ta bi ja ya ki jing ba ham ko jong kun kan ma ki jing bitam ko jong ko ta ling ba ka por jong ko lot ko ta bi ja ke ka bala ja ko ta ka por ko ju ha ka snang soda mun go mara ke ka bala ja ko por ko ju no wa ha ka ba ka ki bri jo ka por se ka kim chu lo sut yo ka tin ki jom ki ham ko jong ko ta bi ja ni kum ta ko ta bi ka ba na ju ka lang la ke jing jot ko ta bi trai ha ni ka step mun ta ko ta bi ja wan ai ko ba ba ngir ko ta ki lang ki ba sut yo ka tin ki jom ko ta bi ja yo se ngir ko ta bi ki jat na ko ta bi ja ri ka ji ba sut yo ko ju ni ko ta ya la ma me kin ko pa bi ja ya ka jing ko ju kin ko pa bi ja bang lang ta lo ga ba snap ka tin ki ju per ko ma me ki ni man para bi ki jo nga ko jing ko jong ki ko ta bi ja bang lang ba lo ga ba snap man den ka tin ki jong ko ta bi ba khna ma ki lat na ka jing jot ta ya la ko shan ma me ki jing ki jong ki ko ta bi ja na ma ko ta ki ni ki si ba khat ko ta bi ka jing jot ko ta bi ka lang jang ko ta bi ja try ai ki bang ni ba scam na la de ka ngin het ya ko ta bi ja na ki ni ki jong ni ko ta ki ba khna ma ta ki ni yo ya ka jing im ya ka jing im ko ma me ki ko sa ba ro ha ko ji su blai ne ko ku nam ta jong ki